Lada ym dei ba don i madu operation iba peit jingïaid. Nga trai mynta 53 tylli ki sem nga trai kum ïoh lanu lanu. Nga dap shisha spah snem nga trai kum ïoh. 53 tylli ki sem lanu ba ngi la ïoh jylla. La jong. Sakhi ma phi la khmat. Te ïa nga hangtei ruh ki paidbah constituency jong nga. Da ki dei na kino kino ki balang ruh ki bat ïa kata ka kyntien. Kim ju nud, ki bat ïa kata ka kyntien kaba hikai ki kot Blei, kaba ki ong mo, ki kot bakhuid jong U Blei. La ka dei ka Baibl ne ka kot kyntang kaba khuid. Ka hikai kumno? Wat ju shet kylla ïa kiba leh bha. Ju shet kylla ïa kiba leh bha. Nga ju ong ha constituency. Ha constituency jong nga ju shet kylla ïa ki. Ïoh ka paloh kylla. Te te ba tieng kum ki nongshong shnong constituency jong nga, kiba haba leh bha, ki ruh ki pynjop bha. Rah ka dei ka khubor ha baroh ki kyndong ki kynsot jong pynrung sa constituency ba to tieng ïa ka jinghikai ki kot Blei, la ka dei ka Baibl ne ka kot kyntang kaba khuid ka hikai. Wat ju shet kylla ïa kiba leh bha, namar ka shet kylla kaei kaban jia. Pyrkhat bha ïa kane la. La ngan shet kylla, ngan shet kylla shuh, ngan shet kylla, ngan shet kylla, da pyrkhat bha. Lada ong shet kylla, myntoi ban leit jingïaseng, myntoi ban leit jingïaseng. Nga ïa sam ha phi ïa ka khubor, haba jia hangne ba kin shet kylla hangne ruh. Please, don't betray. I mean to say, sir, that the teaching of the Holy Book, the Bible or the Kot Kyntang Kaba Khuid, it teaches us not to betray those who have done good to you. It happened in my constituency, they are afraid. They don't betray me. Because they know what is the teaching of the Holy Books. Rah ïa ka khubor na phi baroh ma dei nangne ngan i ba i Madu ha kane ka ban wan. I dei ban ïoh 99%, 99 or 9400. Te ïa bat ïa kane ka kyntien shisien long kiba tieng ïa U Blei. Wat ju shet kylla ïa kiba leh bha. Tang ïa kane ka kyntien U Blei jong ki sap don ïa phi, bad ïa nga la ju hikai da ki nongïalam niam kiba pher bapher hangta ruh. Kaba ngan ïa sam lang bad phi. Ha por ba ka dang rit, haduh ka dang rit, i kmie i kpa ki nongïalam niam bapher bapher. Ki ong, eh Symbor, me dei ban leh ar tylli ki kam ha ka jingim jong me, ba wan ba shi ka jong me. Wat ju klet ba mar sien khie me dei ban duwai, bad shuwa ban thiah me dei ban duwai, kine ki long ban ai jingïarap. Ïa me bad nga ruh ngam ju shet kylla. Na kata ka daw nga khlaiñ nga shait bad ryngkat bad ka sorkar MDA 2 ka jong ngi ngin trei na ka bynta ka jingdonkam jong phi, ha ka jingim jong ngi, kaba U Blei u dang buh ïa ngi. Te tang ïa kine ki ktien to, khublei shi hajar nguh, U Blei jong ngi sa un kyrkhu ïa ngi. Khublei.